i bang yo i pi ai marway ha po le ting ngam ju la shu ban klet ya jing ba priu jong pi sa cha ai ka shnong jong pi sa shi sin pat nga kwa yo i ya jing ba priu jong pi ba ngam pa ju yo i dei ka ap wan na ai ya thu ya nga ko puri ble ngam pat ju yo i kum ma pi hang ni ha slap per thei ba pen ning a ba pen pi sa ya nga hang ni marway ngam nang man thia ngam nang man den ka cha ba phai du phi nga chem ba le kum ni hanga ha jing im ka wan ja man ta nga las no thu ia phi nga ya mat shisha jing it ba shisha man ta ha phi nga ai na du ka man sim leng ba i ne jing ruai ma pai nga la rai kut